Namar ka jingjynjar palat ha ka leit ka wan na ka daw ka jingsniew palat ki surok, ki paidbah na saw tylli ki shnong kynthup na Pala, Khanar, Muknor bad Kseh ki la mih hi da ki hajar ngut ban maramot hi ïa katei ka surok kaba la pyndik ïa ki ha ka kit ka bah bad khamtam eh ha ka pang ka shitom. Na ka liang Mawphor la ïoh ruh ban sakhi hi ba kitei ki shnong kiba don hapoh East Jaintia Hills District ki la mih paidbah ryngkat ki kali kit maw kit shyiap bad ruh ka khyndew ban shna ïa katei ka surok. Katno ka long kaba i sangsot ban peit ba ki don ki riew tymmen ruh, kynthei bad shynrang, ki longkmie kiba dang rit ki khun, ki khun samla kiba la ïawan ban ïashim bynta lang ha kane ka jingïatrei paidbah, ki la ïarah ruh da ki jasong ban bam jasngi bad la sngewthuh ba ki paidbah ki la donkam kyrkieh bha ïa ka surok, ha kaba ka surok hi ka long kum u budlum bad u thied snam ha ka jingim ba man la ka sngi jong ki briew. I haduh katei man abai kali ba ïashim i kari. To da shitom palat, to ïa ngi ka ïa par li khloo. Abai kari duh u bru hi da poi 100 piah shisien shong. Te bad ki tiar? I tiar da wai tiar da poi sha 300 400 man te da toh ba i paidbah nongshong shnong. Ïoh i. Ha shi churia u bru, shi churia i khu, shi churia i bluh da poi sha 400. Abai kari. Te la liang ïong i man i da kyrpad ïa sorkar leh ba toh. Heini por i ka mane surok da shna ngi. Shna i toh i shna ïa i kari wa ïa i bru wa toh i u leh ïaw, i kari wa leh ïaw, i kari wa toh i u kamai. Ar shna ïa kari wa toh u leh la kit dang kubit, ar shna ïa i kari wa i u la kit kamai kari heh. Leh mynta ini leh man i kyrpad ïa sorkar wa toh. Ar hoi i lad ïa tu i kari kamai. I la duh mynta man i khang noh ïa ne surok, wa toh i kari heh mynta di i kamai ka jih ki. Tang hi kari ïaw. Duh kari ïaw hi don hi wa kit bru. Duh kari, duh ma duh kit bru kit ïaw eh. Duh i bru wa kari wa kit bru ïaw. Ïoh ki poi sha la thuh dawai, ïoh ki poi sha la thied bam thied mar thied mata. Ki saw ngut ki waheh shnong ki la pynpaw ka jingsngewkhia ïa ka jingleh kumban ka sorkar ka bym sngewthuh ïa ka eh ka shon jong ki paidbah. Nga na liang waheh shnong ïong ka Pala, wa kwah u pynsngew ha jingïatoh shu shnong. Te plus naite wa kwah u e ïa kane ka warta, kam da poi ki media lane ki mawphor, katkam wa da kwah e da angnud i ha jingïatoh u luti. Te nga kwah u pyntip ha jingïatoh ïong une u luti lane u surok u da shah ktah naduh ka 26 tarik u bnai wa da dep shadien. Te hadien wa da shah ktah da pyrshang u e jingtip. I wa nyngkong da pyrshang u e jingtip ha ka group ïong ki headman. I wa ar da e jingtip noh wat sha u DC. Te ha jingïatoh wa u lai luti u kwah u pyntip katkam wa da poi hini. Te ha jingïatoh wa da pyrshang ïa chem wa u DC. Da kloi u DC wa u jubab i kyntien wa u poi i shu shnong. Wa nyngkong toh Pala, Kseh, Muknor, Khanar. Da i chem wa u DC, te da ong DC i sngewbha u ïang sha i thaw da shah ktah. Te katkam wa da ïoh ïa ka report i da poi ki wan hini da pait da sylli ki ha jingïatoh ïong engineer. Lane ki overseer haduh u MLA, u MLA ïong i. Da poi ki shini da pyrshang bha ïa klam. Shu shnong te da ong ki i wa toh i ha jingïatoh u luti da pait katkam i jingktah ïong ka dei ka mariang wa mi da u shna ïa phi ha jingïatoh u luti. Te i wa ar ha jingïatoh u luti i da pdiang, lane da pdiang sngewbha ha jingïatoh na liang ka office. Te ong ito na liang ïong phi lada ong phi wa mi da phi u pdiang ha jingïatoh shah ktah u luti. Kloi i kam i nongshong shnong na liang ïong ka Pala. Da kloi u e thaw noh ïa phi na ki thaw ki wa pyrshang u e toh ki thaw ki wa skhem lane ki thaw ki wa miat. Te hadien ite da wan ki u survey ha jingïatoh u luti. Te ha jingïatoh u luti lada pyrshang i kam ki nongshong shnong shu shnong. Te lada ïang haduh u ïoh ïa te ka sanction ka wa ïoh u da plan na ka office ïong ka PWD wa mi u ïang ite. Te i kam ki shu shnong Pala, Kseh, Muknor, Khanar, mban se ha jingïatoh lada pyrkhat i ha jingïatoh ki lai ïaw ki lai hat ki nongshong shnong shu shnong kini da ïoh skhiat lang bha ki khmat wa chitem wa chitom wa saja ki u rah ïa ki tiar ki tar. Neite i daw mban se i da mih paidbah i shu shnong ha jingïatoh u luti i da kreh ïa u luti. Te ha ju i por leh da em ki jingpynbait shu shnong da pyrshang i phone haduh ki MDC haduh ki riew rangbah ki wa pyrshang ïarap i, i kit i bah ïa ki imlang ka sahlang. Te da kloi ki ïarap ïa i ha jingïatoh haduh ki kari ki motor. Burom ïong i da kular u pynïoh i u pyrshang ïarap i ha jingïatoh wa ka poisa da i u katkam da kular 50,000. Te kamwa da kular u da ïoh ïa ka pisa kawa receive i da ïoh u 50,000. Te ha jingïatoh u MLA khana katkam ba man. Te da pyrshang u phone da ong to ha jingïatoh lada bait u kreh soo chnong phi. Te nga la u ïarap noh ïa phi 50,000. Te khana mut wa u e kane ka warta ha khmat ki soo chnong kiwa bun kiwa lang. Ki jingïaklam haduh u MLA te da kular u i da u e ïa jingïarap u 50,000. Te haduh katte leh um du ïoh kite ki pisa. Te kwah u pynsñiaw sha phi kiwa bun wa lang. Te ïoh luti leh katkam wa kular ïong u te da u ïoh i. Te ha ju i por leh sok ki jek ha shuwa u pynkut a. Te kwah u katto katne kiwa ïarap ha jingïatoh une u luti soo chnong ïong i. Te haduh ka bai JCB leh da kam tine da ong ïa phi la duh 8 tarik da pyrshang i kreh ïa une u luti. To ha jingïatoh ne ka JCB leh to Dominic Pakem wa pynlut ha jingïatoh ïong kane ka JCB. Te u leh da kloi u ïarap ha jingïatoh ïong ka bai phniang, bai driver. Te ha jingïatoh wan ki kari ïong kane ka sngi kawa 16 tarik da ïa mih paidbah ïa soo chnong. Te da ïarap ki haduh ki kari ki S4Wheel wa pynïoh i wa pynbiang pyntoh ha jingïatoh une u luti syngkeiñ ïong i. Te nei te la em ki lok ki jor lane ki nongshong chnong ïong ka soo chnong kiwa em wa ïa kreh lang ha une u bynta da em ki pick up kiwa ïarap i jingïatoh ine ka kam. Te ha jingïatoh ïa ni ym boi da khoh pyrtuit ïa ki nongïarap. Te ïoh luti mynstep kawi leh ha jingïatoh kine ki soo chnong. Ba kine ki kari leh toh ki kari kiwa em shapoh area ïong ini. Da ïoh phi katkam ba man da tipmit phi ki malik ïong kine ki kari. Te ym da boi khoh pyrtuit ïa kite. Te ha shuwa u pynkut ïa kine ki jingklam ïong nga kwah u ong u e ïa kine ka warta ha khmat ïong ka sorkar kawa em burom ka ïong i. Sñiawbha u ïarap noh ïa i kam ki soo chnong kiwa em sha thaiñ Sumer area ïong i ni. Da ïoh phi katkam kiwa man la duh ki snem kiwa dep lane ki snem kiwa dep shadien leh i katkam wa man im ju ïoh luti ngi. Nei te daw kwah u e ïa kane ka warta. Sñiawbha ka sorkar kawa em burom ïong i sñiawbha u ïarap i wut wut ha jingïatoh une u luti khnang wa ki nongshong chnong i ïoh u suk ki u lai em kam ha jingïatoh wa u lai sha ïaw sha hat kiwa khamtam ïa ki nongshong chnong iwei kiwei ki leh lada em kino kino ki jingshitom saja lane u chem shitom saja ha jingïalai une u luti. Te nga ïa kyrpad ïa ka sorkar kaba em burom i sñiawbha u pyrkhat lem neibynta ïong i ki bru kiwa em shane ka area thaiñ Sumer. Ïa nga kam u waheh chnong ïa Khadnar. Te nga da ïa pyrshang ïa leh luti na bynta ïa une u surok. Te katkam la jingïoh ïong i, katkam la jingtip ïong i kam i nongshong chnong soo chnong. Wa toh sorkar PWD wa toh da khang khyrdep ïa une u surok, ji dei pyllait. Te la liang ïong sorkar da ong in survey luti affidavit. Luti. Te ini kai paidbah nongshong chnong soo chnong na pyrkhat na ïang ïa te ha jingsurvey ïong ki haduh dep ki chna estimate haduh dep ki chna ïa te waroh la dong ha dong te kam ïong ki man i kai paidbah soo chnong da ïap. Man lei te daw tar ban se te ha jingïalam ïong u Kha Dominic Pakem ha jingïalam ïong MDC te pynshlur ki i kam i waheh ïong soo chnong te i ki i te buit te luti tar ban se i te khih i. Te ïa leh doh ïap i pynbna sha chnong sha thaw ïa u paidbah. Te u paidbah wa bun wa lang ïong i advance te ïa kynchew paisa i kat wa ïoh wa duh. Te ïa khih ïa na surok ong i ban ïap. Na da ïang i da surok sorkar i ke nongshong chnong soo chnong na da jia la kjut chitom man da kut i kate. Aram thaw de i wa u phet. U phet u phar i u leh u la thuh dawai. Te ha jingïatoh na surok te ha jingïarap ha jingïapait ïa sli la liang u MDC da pyrshang u pynshlur i ong to la nga ïarap phi 50,000.